Kubor nakaslem jong unongsan hima. Yaki weki ar kasukbangan yo Henry pime na engan letro Keplipi berang keteng zona di rikinis disiar di santrai mau pan na ka mau seram blok di mentang wan ne macam pi ban printip pang koi ke music video ka bangin sa release notion ka bangin ai keteng mei ha ka ten khasi bat ila ya kan ngila lelang bat ka hindi ka ba mut ma ti ya kan ka music video ngin supply ka khan yo trik jong ban September ha 22L entertainment. Yaki weki ar kasukbangan yo Henry pime na engan letro Penting jangan apa kedai jus kakulba ngasong masa apa namun song. Pi aku mi hang ne ha music video. Aku puron. Puran. Ka nek music video kadai ka telling story ka bai khan ke kane ngashna ya kane namar ngai I bamda ban ki khana sama na pedeng ki chai bro jongi ki balom kimda dan shu ta ka ching yo khore ki kimi ki pa tingi tip hi ba ki kimi ki pa ki de ki blay ba ka bang yong ma te limba kane ngakwa ban sam ya ka khubor shabaro ki pa jang ka bri hen yotra ba kidan na breng jom ki hoi kla tip ki ching ko do jong kami kidan ki bom pada tip ha te yak tu ki bala tip ha kalong ban spen kan mau ba yak tu ki bom pat tip kalong ba pin pe ba ke ke ching sacrifice ne kata ka ching ai tilot jong ki kmi ram ta jong ki khon te ke pat le ka pali ke jong ki khon bangi ngin le ka kmi te kade kata hi ka phang ba mashna phang ne ka story mai Kong tengah lah aku buat ka music video di kasih te nam tu saya punya kendupan hakni music video. long hang ne ka story ka long ba long ba ne thu than tip tip nom kwa ro ki ai ba ki nom pe sa ki de ka long ka kan der kan sai ka long ba ini di sama sama ho ti me shai na ba ngani poi ba di ti ki don ngin ki dau ke ba ki te ki dau ki ba pe ki sa tip ka ti de na kata ka phan ka ba image na im sok nga pa de long ka ha ka te ka music video nga pa de nga kwa hi ba pe sok ba image sok I ma ir honi me iner im honi me ha ka ka music video ka jami namar ba ma image nga ka te long along komta hi ma la ila on pun thodi ne ne ke ya tai ka ram sok Yaki weki ar kasukbangan yo Henry pime na engan letro Ai cakap ba pilit ring ni ka. Cura tu pi. Nilai ring hapo sticky line cement thang sling but kumju sticky line hapo PLC sticky line cement kapuan mo la but no line. Tapi set lalu tali cura ba pil la yo pana. Tang bat kan ni long atli Kawai di kai. kawai di ka rikhasi le bat kan ni ke ba. Exhibit 8 berna pi aku. Nya bon ha tu. Dreamat nya tu. Ayah kan ka music video ka shot ba arjai longpen Mana berwai. marwai haka kasi la rwai di wan ko partisiar but da phila khamti meri pengro te haka hindi pa la rwai da sahil nongrom but kompate thamai nongrom Yaki weki ar kasukbangan yo Henry pime na engan letro Ya kata te ngimla orang buka hit ne kam hit namar ngitip hero baki pai ba man talong ha kutum ka chingkwa ka chongki
long itu bagi kuah higi music video balong basha de kan ini jing sha tong ba pade kan ni kalong shibantan na ko pat ka pham ka ba kumngi ki khon samla te long ke ka ba ngi ngis ngol la dang ngi ti la de ngi ban pai ki ka music video na bale kan ka don ke kanuksa ka bahana ko ta ka sungi khamtam ki kmi le ki pa ki la ban pai ba ka music video namar la phila ban download ki jirai phila ban snap ki khulung ro namar lem ba ka ni ka music video phin pha pe ki khulung ki thu ya ka jing ko dor jong ka ni ba ka jing ko dor jong pa te kata hi ka phang ka ba nishna ya ka ni music video Nakaliang mga nasyukon pa no bakin ya ajing kersan lam nga hagen ga music video kan kaban sa telat haga khanyo terek hagen ga sing sejan haga pon Yaki weki ar kasuk bangan yo Henry api me na engan letro de nakaliang zanga da ka ba ngoret nga ka par ki par ki pai pa ki sai kersan ya kasnel ka zongi ba hagan ka kenti ka ba mentara phin ai ba nga jing kersan ketika man ketika dia ka zong pe nda ba phin pay phin share ya ka music video but oi youtube ba idam do na shibun Henry lung ba ka jing kersan ka zong pe suki le ase insalam lam kom belong ki wai pa ki kan cai film la belong no kom ki hindi ki bollywood ye untuk ya dang menta tho ai ngidam duna ki tiar na dok sedong ngidam duna te wala ta ngile hi nge shoot hi kat bangila halai bor barit halai jing ka de barit tengah terpad pin pai ba sa shi sin ba pin pe ya kan ga music video ka ban supply ka khat nyu tarik jong banai sab tambar arjar ko ar hapo tudi tu entertainment ha ka por ndu che jarmen la terpad review finisher एक परलोक जम भी बनाई के जिंग ni ko pi ailang ki para khasi ki jong khana bangi ne kiulang shakhman titan ke ne ki jing karpan nak leng zama barsa ko in ko ban om ba menta ni ko ai ban pek ba bon na pring jom ki ba comment sa ka channel ke jong ki om ba ai no asra ki wei par ki music video ti din ta ka daw ba ki om ba nai ai than tang ki jingi chi jingi ti ka ne ka pher kam de ka jingi samla mainly spangi nei tingin pek kai ba ko ba pi kwa na piang jom pi hato pi ai ne ngajing kersan ni lada pi ai ko di nawa on chance ki pe ki music video ko compare te lada duna imban se kelas ni hapoi we ka jing shot si music video tang ka dahi tenga kerpa pi haga khan yo tarik jom nai september wat nom bakla ka kapor kan de ndu step on ndu buja jamit kubleshibul Yaki weki ar kasuk bangan yo